Shem nama kador jangka kakam kor shibun ya kirubi kajing itenat kalong kajing syukur bat kajing bahabriyo kalong kajing thala henrei kakentai kabasyaptiang ya utrai kata kabanyo ya ro kisamla shinrang bat kentai kitemen bat kikena tokin ya ro ya kekerteng utrai na batang ya kekerteng jongu balak kentiu kaburam jongu kahakli ya kakendo bat ya kebeneng bat ulapin kentiu ya kareng kibriyo jongu kajing yero kiriu kuat jongu baro kajong kikuan Israel ken kibriyo kibahajan jongu tu yero ya utrai tengin orang amen tengin lek banduai kan IT kan kajing syakri akan ka no paisi dan shibun kajing syakri beper akan ka no paisi ngin duai bau blai ni bentar kuai pe ka bentar jong kajing syakri kanum dei kajing pendap rukam hendrei kalongban ai kajing kinya show blai daki bentar ki beper jong kajing syakri jongi tengin lek ru ya ka banduai ngin pen kentang ya ladi ngin pen kentang ya kajing syakri bangidan akan ni kapor tengin duai lang hallelujah drive ya jangan yuan ko pa sejisian parkin try kani ka no paisni banai ngo ya bia blai jangan antani kapor ko pa bokor ya ka ba me panlai ni sejisian parkin try bokor kumki kon kan thai rengkat kan try barki samla shenrang barki long pa ki khna bat baro ki bia dan lang ko pa kani ka yeng ka jame kan try bi ya janga ni pendam ya ladi ni IT ya ladi ko pa bokor ke bangi la puli ke tien ka jame kan try babaro kan try kin nang ya ka bani ro e ka kerteng ka jame ko pa namar ka kerteng ka jame ka long ka ba hakli jangi kerteng baro try bokor ngiwan ko pa bokor agani ka klip mar ya ka ban pendam ya ladi shame ya ka ban IT ya ladi shame ko try jesu ngiduai ko pa bokor ya ka ba men ya lam kin try domen siam jame ko pa bokor ya ki jing shakri baro ka bangi dan agani ka no pais ngi try bokor na do kan try ka bas dang do ka bokot ko pa ki benta beper jang ka jing shakri kan try na do yang abi alam ye ka jeng ko pa ka jing ro ka jing mane ko try ki jing rwai ki special number ki group song try bokor ni do wai ki skit ko pa ki action song ki testimony ko try ya tien ka jami ki jing ai ba baro try ki jing shakri ki jang ko pa agani ka no pais ngi ka long shisha kom ka jing nya ka ba ya makma jami ko try ni do ai ablai janga ya ka jing don ka jami ko pa yo men siam jami kan try bar wan ban jgo ngi ko try ka ban ni dang yero ka pen kraw ya me ni do ai kan try ba ka jing don kan ka jo men siam jami ko pa kan long apreng jogi kan try jesu ki do ki men siam ka jing pen thot ki men siam ka jing pen wet baro kan try ni to mok ban ni te ni ko aga ka teng ka jo jesu ban nasrat try ki jing shakri ka jogi aga ne ka janmier ko pa kan long shisha ban rai ka teng ka jame ko try pen kan tangi ko wei pe ka benta ka bangi don ko try mi ye jama aga ne ka no pais ni agi ti ka jame try ni wan ban IT ko pa aga ka teng ka jong jesu ni duai ni pen kan tangi ne baro amen tiap ni ka por ngin ye rong syaka jing mani ba ka jing ro ngin le ka ban ro ban pen krau yo try nga IT ya I Miss Juliana wan rap rengkat bari Miss Diamond rengkat bakas restoration team I baro ko wei ngin le ban pen krau yo try leng ba ka jing ro ka jing mani hallelujah ya ro you try ilet ban ya ro lang ban pen krau kerteng ka jong try kani ka jan miet ilet ban kintiu kerteng ka jong try namar ka long ken ka bade ban yo ro tien jong play ka sam ba shis pa sa busan ka dekhat ka balai kong ba krau long try bad u bade ya ro e ka jing krau jong u ka bom la yet shu amen kat kani ka jing krau ka jong play ba ka bible ka om ken ba ka jing krau ka jong try ka bom la yet shu ka de ken yang I we ka ni ka jan miet bangin rai ka jing ya ro
Mengin pen kraw kerteng ke jong trai. Amen. Gilek ban rai tang ban na tu jing rai ngan rai ya ro. Gilek ban thap lang ki ti jong ni. Joy belong to
jing ta le ka jong me try ka long ha ka jing em jong ni ka man ka si try ka bang irin ka sian try Jesus and snow ya ka jing ta le ka jong me a play jong hallelujah Jesus ba ko ro try ye ka tiu ka tem jong me a play jong you want ya ka pa money ya me try Jesus da bom ta ka wi pa ta ka tem try da ro jong me hallelujah Jesus ba ko ro try hallelujah Jesus hallelujah try me I mo ya me a play jong hallelujah Jesus hallelujah try a play jong and you want to come up to me try ni ai shall make a jingero ni ai shall make a buram try you want ban money ban kantiu ka teng jong me try Jesus you want ban nam skiem a come up jong me ko pa try Jesus ni money tang ya me ko pa ni ai ti ka ni ka por ba sa baro ko pa au man siem ba ku jong me try hallelujah Jesus ka buram jong mo par mi ai lo ta shall me try Hakatem Jesus ni duai. Amen. Amen. Itu blend kerkuya pin so baban sha. Ko bless Shibun, Miss Juliana, Miss Diamond, rengkat baka restoration team baru away. Kebelam si kecing rock baka kecing mani. Miss ngau bau try dan apa yang jangi kat bangidang ruai kecing rock kat bangidang penkral ke keteng ke jong try. Blay nang kerkui pi nang ra kecing syakri jong kecing rock bacing mani. Dia mentang ngan ya thui fi yaki bentang ki ban buat adian kini mentang. Shua bangin lek ki benta repair namar kumbala ong na do basdang jong ki jaseng dan shibun ki benta jong ki jing shakri ne ka janmiet te ba shua bangin lek kita ngin pelong shwai ka jing duai ba ka jing duai ka jongi ha ka ne ka janmiet ka long ba ublay nang kerku ya ka sengken thei ke badan ha ka balang is ngongu nam ta ka sengken thei ka ba kinong yalam jong ka balang ki le i jengai bandon ya kan ika jaseng kentai kabalaya bun teliki senam ni aingo ya apostola kongkrom balong senior pastor jangan ika balang rengkat barki associate pastor ki batrai rengkat lembat i kum ka team i baru kowe rengkat bat ngidan ru ha kan ika jaseng kentai ya president jongi i bible teacher bi wan rap nginom kled ya ka banduai na ka benta jongi idan sisa ka jingken clear bat kumno banyalam ya ka sengken thei ha ki jing shakri repair ni i ba apo ka jelam ji ublay la kerku shibun ya ka sengken thei ngilang duai ru ka benta ju i ki nong ket kam ka sengken thei adu ki secretary adu ki treasurer ki nong ket kam baro mdei tang shalom re ki dekot ki tenat balang jong ka balang NTRC baro away ban ka baar ngin le banduai nam ta ki paraken thei ki badana saudong jongi ngi ba ngi puli ka tien ka jong blay ba ki ken thei ki long ki ba koridor hadu kata-kata ki ba blay la thau ker pang ki ngi long ki ba ker pang na ki jing thau ki ba blay la thau ha ka per thei te gom ki ken thei ki sngongo si sha yo blay ba ngi long ki ken thei ba ngin duai ro na ki benta ki para ken thei ki bam pat sim la tep yo trai ngi ibun ki para ken thei ki badana saudang jong ikem ki em ka jing em ka baklam ujisu ki em ka jing em khamtam hangni ha kanong ba shilong ki em ka jing em ka ba pensosi yo blay ngilai banduai ba ki rukin yaman ya ka jing pen em ka baling ba ujisu kris to ngi nyalai banduai kini ki artli ki mat jong ka jing duai hallelujah try bi e janga giwan ko pa ba ko dor kum ki kon ken thei ken try bi e janga ha ka ne ka no phai sngi sngongo e me go try me pen em yengi ko pa kum ki ken thei ken try la ki long ki khna ken try ken thei la ki long ki samla ken thei ko pa la ki long ki ken try bi e janga ki ba me la pen em ken try ba me bo e ki ha ka ne ka balang go try ba ko dor ni sngongo e me go try na mar ngitep deilang ba ka pen em ga jome go try ka bangi dan ken try ba bangi tep ko pa ya
Yakaban Shakri me ablay janga Yakaban Gidan can try Kabenta go Pava Kodor or can try kum kita ki brio can try Kiba mepen emingi da Jesus pa Kasnam ka jame Jesus ba Kodor Kublay Shibon Jesus ngiduai ro can try or ko panam ta kasengan thei kabadan in try kanika balang New Testament Restoration Church ibaro ko way ko pa Yes ngongo ki para can thei Kiba me mela saya kabalang can try bi e janga Yes ngongo can try na duana ne shilong ko pa I can try be e jangai president jonga sengan thai can try bakora I Bible teacher be one rap can try ni duai ya ka ba me menang kerku menang penslei go try kom nong ya lam ko pa ka balang go try Jesus ka jingai jingai ka vision ka baname and try ka jing star ka baname ko pa balaban ya lam khamba shu ya ka sengan thai ban pentelani ka kam ka jame try ni duai ka jingai ka jame kanang nang roi kar hai ko pa ka ministry ka jangi go try his catering ki assistants catering go try ki treasurer ki bangai baro kan try kum ki kan thai ko pa now do na ne shilong ko pa ki tanat balang ba repair can try a sora nang scan ko pa halau ba can try ka bangi dana mami thier ko pa try a nong po ko pa why jer can try Jesus ba ko da amai rang bat ki babuan ki tanat balang ko pa wala ngim shimla laban play officially ki second thai kini ki jaka ko pa and rai ki kan thai ki papentalani ka kam ka jami wala ki tanat balang ka baki ki dan ko try ngadu wai men pen slemen pen sai bor ki ko pa ngin snow ye ka jing ko dor can try bagi long ki kan thai ko pa ba ko dor ngin snow ko try bi ye janga ye ka jing ko dor ko pa ka ba me pen em ngi ko try bi ye janga kar ku can try ka kam ka jami leng ba ka seng kan thai ka nang roi ko pa ba ko dor ki jing sha cream per ka nang roi ablai Jesus ba ko dor ni wan ro ye ka ban duai nam ta ki para kan thai ki badana saudong jangi ko pa la ka long akini ki than polo ko try la ki long akini ki than jong ka police bazaar ko try ka yodo ko try ba ki dam ba per ko try jong ka nang ba shalong wa ki akani ka jila me khalia baro ko wai wala ka ri india ko try Jesus ki kan thai ki bam sham la tep ko try ba ko do ya ka ban mani me ban shakri me ki ba yam ka jingam ka balengkar ko pa ki ba yam ka jingam ko try bi ye janga ka ba punjab ro me ka kerteng ka jame ko pa ni duai da just no kia ko try ka don wa ye ka ba me men pen me ki ko try wala da ka khalamat ko try ni duai Jesus ba ko do try ablai ka jing pen me ki para kan thai ko pa la ki long ki samla kan thai la ki long me ko pa ha ga no ka chaka ka ba ki dan ka no kan try ka bam dai ko try ka ba ki le ni duai ko pa lang bala pet ko no ha ka kerteng ka jong Jesus ban Nazareth hallelujah try ki kan thai kin wan ko pa banai ki jing plau ko pa ba ki amar ina jing penem ka ba ling bau Jesus Christ try ni duai ko pa ba ko ro ya ka jing penem ka jame ko pa ba ki ru ki ban mar ko try ya me ko nong penem ka donwan bar ka jing em ka jang ki ko blai shi bon Jesus ba ko ro mes ngo ko try ki jing duai jang ya ka ne ka no pai singi kan try bi ni ai lo chami ka buram a try aga ka tang Jesus ni duai amen Tia kini ka por ngi nyale ya ka ban poi shaki benta ba per joga jing shakri ningkong ngen yo ban yo sngow ya ka jing roi ba kerpang na ka cell group na po penthor kerpa ni pi ba pen snga ba ko wai hadian ko wai pen sawan sini shakman ya ka ban ai ya ki jing shakri jong pi ki ba pi don na ka long kanu ka benta pen buat da ka jing roi ba kerpang na ka cell group mau prem pen buat da ka jing roi na I kompres sama nang ta ini osngo ya naki ya ka jingwai naki parakan thai na po lakor hadian kata ini osngo ya ka jingplan nai kong telipar kong sni ini osngo ya ka special number nai miss primary syndrome ini osngo ka jingwai bakar pang nai meda bat bala penbuat da ka jingwai bakar pang na ka naki na po laban nang ta ka action song jongki kenthai sen kenthai shilong bar kini kilong ki benta ki ba ngini ishwa te komta nga khat ningkong e ya ka cell group na po perthor so ba ban wan chakmat ban shime kene ka por
Play Shibun Yaki can take a banaka cell group na pop and toar kalong ka chingruai ka ulakit ya ka pop Play Shibun to ginai ka ching thapti ka ni ka cell group na pop and toar ka chingruai ka basutanat ublay un karku yabi mentapat ngini osmo sa ka chingruai na ka cell group na pop mau prem Kerpat eki bakin wan sakmat hadian ke jingruai na sel group mau pram kerpat ya kongres sama ba in long lakloy hadian ke jingruai ni kongres sama ngini ino saka action song na sen kentai na po shalom Kerteng nak jumpa bagian asyik kalau jumpa berujus.
Lei sebuah nam tak asal guru mopram, belayar wai para kentai, belai nang terkuifi, yang ai kecing takti sesusia nam tak asal guru mopram. Pengen yo saka jurwai na ikong pres. Hadian katang ini ika action song, naka sengkentai na po shalom. Kerteng jangan ingin jenua, mano benlayuan.
syukur. Kajing roi basmo tenat nei kongres. Tangin ai kajing thapti sai sesian nei kongres sama. Kajing roi ke bagiran sepam ki kenthei mano banlet banwanra ki mensiam ki bakodor shuwa ba kamiet kanwan rei dei mapi bat manga kalong kajing roi ka badan jimut blain kerkui pi kongres. Mentangin ye pek pat saka action song nakaseng kenthei na po shilong. Hadian kata ki para kenthei na po laikor sungo bahabakin nakpen kre. Tongin pediang sobhai ye ki seng kenthei na po shilong kin ai ka action song jongki. Tongin thap ki ti jongi en pediang sobhai ki.
long ka action song ko ba itanat bani para kentay baki nang bahaban ya shan nak bentau terai blame kerkui piwai ke jing thapti sa chisian pat tanang ya saprang haki senam ki banwan nang shan nang sibuan ki action song nak bentau ke burong ke jong blame kerkui pi mentapan ngkhat iki para kentay na po alai kor so bahaban ai ke jing ruai bakar pang jong pi hadian kata ngkhat ikong primary syndrome bayan penkre ke jing ruai ke jong i Yang pediang subha shwai ki para kentay na po alay kor subha ban wan sakman. Hello. Tena like God and go to Ruai and IP. Thank you, Ruai. Just so me long corridor. But you
Bless you buon ki sengkan thei na po like God ka jing rwai ka bas ngotenan kumno bau Jesu long bakodor langan ladangan yo yuai bangan du ke baro kamele langadan ka spa langadan ka hajar ka jinang jinstan kita baro kimlong ladangam dan yo Jesu bless you buon ngenai ka jin thapti sa sien ya ki kan thei na po like God bless nang kar ku pi mentangin yos ngo ya ka testimony ke jing plan ai kong telipar kong sni. Hallelujah. Ai ngu yublay dalam kat ke jing janga lari sumar ngal ai ngak met bokoj bekia ngalong punne ka maglong di namar ka jing ke jong mar kum juro ngadan ka ke jing po sni pun sien ngat berkat ba dai tang ka jing po sni kam dalong henrei po sni shwam chua de ka ta ka chu chialong mar kum juro ngap po sni ka santari jong rai ni ba kipre dimut wan wan tu kan apa sni palai duna ban akhin pathia bang adwai tangam nang mathia shu adwai du banda shai dal shai am tip eng ong trai baka de tang ajing po sni jonga namar bang kham khang hi kedukan bakang ki bahi yang ndrei dang ale dukan kan katok ni sni gitu khana ki pre ki ong ba hakato sni don nong tu wan ban prai kedukan sebelan teng ai hu yu blei bo blei darengkat tengah ri semua ya kedukan tengah walang amdan ri blei darengkat bo tak udah senang coba kum ju orang apa seni ya kata kasing likai kata bangi wan kai tu kasni station siar ni wan ring apa seni menjua tak kacaka kalong bangi bangal apa seni tak kacaka kalong madan bakalong kesat bakalong kata madan ke bahi kata tengah apa seni hari dah sini bangapo yang kandit nong apa yang ni bang ade tak kacing apa seni hari matang apa sya kata berkali uplay ai yang apa seni kabun tali apa seni uplay ai kacing em jangan hari penpan asyinyo tang kacing po sniu ngam simlanyo kam kiai kata busin ngam judwai lan hi yang asam kicing chua pakinuan busin bulai chuai ngat kacing po sniu kan ban asyinyo sting lan busin ngam judwai ngam juya sai ta kai yang am tang kacing po sniu busin ngam jungai kata kacing po sniu ngam batang kacing po sniu kilong tang kacing po sniu kim dan cia sia rei dala cia makan den om trai plan te cia sia rei ngam nyo sting ngam judwai kai mamela ai ngat kacing po sniu bang kerbat ipi pinangnya doai nang ta jonga ka bang po sniu mas tu ka te ta kam jong le nganang ban doai nganang ban saat nam ta ring ka sem le ha do kan no te tang kita khandiat ku ram ram ai syuk le Shibun ipi kong telipar kong sni nam ta ka jing pla ka balengkot jong fi kum no ba blei u dan rengkat wai fi ka jing po sniu dia kene kene ke bano blay nang kerkui ke jengem ke jongpi ba teng ba ke jeng po sneu pilaban ya sai pilaban duai la kalong nam tai la dismet nam ta ki bahayeng sam nam ta ka balang la ni ka ri ba ka jai ben riu ke jengi blay kerkui pi te mentangin yos ngono ke jeng ruai na imes primary syndrome di hadian kaningin ya le ya ka ban long pen kre ngen nyawan rai ki jing ai jong ki saka kam ke jong play ngen khot chuai kong primary syndrome bai na ai ke jing rai ker pang joi Hallelujah. Hero try. Ngan rai tak sem jam. Tawa ngan rai naka khot Bible ka ba. Naka Matius lenong ba pra ka khot ba kulai. Ye kani pla ju osngo ha ki morning mana. Hamiru ijing kai pero pera ka jing bud pero per. Nrai ngan ai. Jiken usur. Gabe Erion Halor Kaduriao Jisu hukum banong jai jai Gabe Erion Halor Kaduriao Jisu hukum banong jai jai Long jai jai Long jai jai Long jai jai call ear, long jai, long jai.
ba dan la chu kum ban sa yap na snow ngan nang chip ti ngan kawen balay kadon kalado blay ka be yon halor kaduryao Jisu hukum balong jai jai ka be yon halor kaduryao Jisu hukum balong jai jai long jai jai long jai jai long jai jai go ler long jai jai long jai jai long jai jai du riao uei sha uni uba kalero ka ko uei sha uni uba ka du riao ka ko Kumban sayap nas ngau ngan nang setingan kau belai kadon kaladu belai lishbun kuram chute Blai shibun kong primary syndrome nam ta tu ka jingruai ka bas ngotanap haba ki eryong ki be aga duriau Jisu wong long jai jai amen ka duriau ka haban kongo ka e ka jingruai bani asno blai nang ai ka jing ai Yesu su pi nang ruai ki jingruai bas ngotanap nang pensle nang penan kami pi nam ta ka burom jongo tene ka por ngin nyawan ra so ki jing ai seka kam ka jong blai nyawan ra ki jing ai ngo ki jing Kawai na kasipaw fund mission ka fund yalam ngin ya ngakot ya ka restoration singers ken ai kawai ka jingruai ka bangidam mane ya utrai de ka jingai ban hadian bangila wanra i ka jingai ngakot ya i Mrs. Bansara Dhar ba induai ba pen kentang ya kini ka jingai de ngakarpat ya ka sengken thai na bo shlong ki nak pen kreapat ya ka sket hadian ka jingai ngo ngin i ka sket na ka sengken thai Yang lang ni kapor kat bagi dang wan ra jing ai dek ban rai lang jing rai nomor ke e lang Namar ka
dam nang jing doi a blake pa jing ba ne se sen pan man ma jong me atrai ba nang wi ji we don kan ka jong me na do me step ko try ni wan man chakri kan ka jing kan tang ka jong me ko try ni ma chi bon ki jing ka khu no jing ya ro jing man ne jing ala ko try ka jing kan ka jing ka jong me ka long ka e ka jing bang kan jam se ko try ba khang ta ma kan ne khale mat ya dan bang kini para kan thai ko try ni ai ngoi e me a blame me sing ikini kan thai ki jong yi long sha ki mol nai ma jong me ko try ba kham tam yang am ka khun ka jong me ko try ka kam ba ki jing ya khu yo bon sin ji ye no yang ha ble ang khu ble shi bon ka jing ba ka jong me ko try manang ai ko try ni ka man sim we ka pa lang kan thai ngin ye rai kan lang ma ka jong me shi jong ba chi jong a ble ba chi ban ta shwa ki khun ki jong me lang rai kan ni jing ai ha ni khale mat ko try ngai ben min ka khu ko try ji su ba ko do ki kam ki kan ti ki jong ki le la ka long ha ka ko khya la ka long ha ki khu shat khu tio la halong ka business halong ka no ben tai ki try ko try to multiply ki jing ki jong ki ko try kam tam ngin long ki brew la pen khre ka jing wan ka jong me ka ha jan pa try to ai long ki dang brew bang in in shakri ban man pendan bram ka tin ka jong me amang tep tang hada ti ko me bible teacher la kran to ai man bet dan ngin ka jing pen tep ka jong me sim jong me shi we pat ki jaka shi we pat ki brew bam chim tep me ko try kam tam ngai i ka ni ri khasi jang cha ka jong ni la bon ka chlei ka jing sneo ko try ngai yang hang ni khamat ko try man duai ko try man ta ki ni ki brew la bon ki jing jing di jing bang ki baki wat kan thai ki la bon ki kam au ria ko try ji su ko dong a kren ko try ba man pet pat ki ko try ji su pen phai pat ki ga ya ka do no ka man sim ka jong ki ko try kin jan pat chami ko try ji su be na man so tho ko try am ngin chu bha tang la di ko try ne ka dong jing khya ba khran man ta ki we ki jen ri pat ab le jong a yeng hang ni ko try ji su na ka pat am sim ka ba snow de ko try to it's an a pat ki ni ki man sim ki ba ko do ko try ba jang ai ni kin jan pat chami ab le jong a khu ko try ji su ba ko do kan ka balang man ra ko try na ko we ka level ko we pat ko try ji su ga yeng ga sem yeng man ko pom chong ko ble shi bon ko ji su bi jong a kum ta ab le jong a to is ne ba khu ko do ki ni ji ai ba do long ni bare ni ba he ni long ki no ki no ji ai ko try na ma ki ai ka don don ka ba ka lo ko chong ki ab le ni du wai ni pan ka teng ba don ba ko chong me ko ji su bi man ta shi bon chu ko tru amen mentang ini ino ya kasket naka sengken thai na ne shilong bar ka keteng jong ka kasket ka bangin yu I mentang ka long ka jingkata jong ka mobile phone Oh, philawan. Oh, ni. Ni suka man kan. Ni ben se ka jing bun kam pi. Ambut ye thu ye phi ba school ki lapha ini ba class ki lapha ini ni thi mobile. Mari misi ong bang haban bud dots in sending a WhatsApp ngala don kami ka mobile mi. Pi hap thi no mi nga. Ni pe kai khon man tau panai te. Duna pisa palat te. Ni thamban le kum no kan. Tong ngan ye do em do yap. Ma na ka penta jong pi ngan le do em do yap. Te tong ngan sa pen thiet hi. Te ka wi ru namar pi dei ka khun ka bastat.
Dia sakawairu pidai kakuan kapatip sengi kabakongu. Dia sakawairu pim jupep kelas am. Dia nak kata kadang nganyan le. Doi am doi yap shisha ban pentit api. Shisha May. Hai. I love you May. Thank you so much. Mai mi bait jong ah. Dia ngan pentit lah syai makun. Dia lik lang ngan lik. Pentit ingat ada tu latest model mo May. Oh kat bapi kuat. Ani Penuhan banyak ni. Yang ini mai mi bait jong ah. Tak. Ni kalau ada kapur lik bam jano, tena tharai pila tangan mo awan kelas. Dia yang ini lik bam jano. Ani nga tidak snohun shisha kan ni jing thip ko ni me nga kat ni teli ki apps ki don phone jong nga ka ikan ni Instagram ru don ka YouTube ru don saki games kat ni teli don saka ikan ni ka game e-football oh nga te sutenat ban le kai game football ni nga dengan lekai no nak ni game football pi up ngan phone ya kada fish wang ni online. Hello? Oi dah. Ngalai your phone mai te oh tong inya lekai no tu ka game football ka tu ka e-football. Ila ya plan na dutusin. Hoi. Kan notes le you la yo pun la biang. Jolai online no online. Ta. Tangan bu no ta. Oh ta. Ni kan ka Bandri kata tur kadang dia kaifuan. Bandri? Ni kata pulang dia kaifuan balik balik kelas. Ya, belum kelas ne. Hilai bom jano. Mak kalau ada kapur sah, kalau ada kapur bopin naik kelas. Ni ngalah kerja, ni ngaru, ni ngahap lagi terino. Deh, toh senang bom jano ni mah, nang bom jano dengan nang naik terino mengama. Dah baik pun. Ani snowbang palat kita kai mobile. Tap. Tulah tap. Gol! Kalau yo tap gol. Ani kata kai mobile de. Ni ngalek umnum tu tambah hablet cak classroom. Ngan pep lah pep dak mah. Namar ba suhun kita ngalek kai mobile yo te kai mobile. Ani oh, Kadafi yang ngalih kau te, nak punya ring video punya shot Instagram ru, ngan ring nak ada video ngan shot entah. Apa kerja ni? Kat bapak wan email dengan shot cua. Ani ngalayo yang kecil shot ke best. Oh ngan edit no yang dia mentah. Ngan yo ban post yang ni Instagram, ngan yo ki likes shibun, ki comments shibun. Bandri? Ni kata poro kan ni dang ha kapun ni. Balik kelas. Ya? May, ibang anang lekay phone. Ni sudah kai baris lim tip syu ka bam ka di ru. Hilai pentiu saya na. Ni ngala
kai Absha. ni ngala ko asha mentakasni Bani ungkili tu syate ni ngala ko asha panat Absha sa may pimyo isa bangadang le kai phone ru. toki kan kili tu sya shwayanga ni la thanrang sya Wan pi hayete shubun nia shuwat dawe ki ai may pimyo isa bangadang le kai phone ru. Le to istay ka. ni kini ki khun manta te ngam tip shu pali kalong kumni shisha ish ni kata ka sharu patlong ni ngade shua ngade sum shua kampangan Panri pilih kun Panri pilih you ni mana oh kopi ali Lani fiwan kasan ni mo oh ni kalan ni kumni coba oh syok
mobile tapi kikun. Kadai kan kadai. Ingat pen sisa tapi. Ini ka kulit putih rugi kelah yang. Dong sedang iklan kalau tapi nama tak mobile. Kadai. Ini lah pen sisa pen mobile tapi. Ni kadang kapun jongal dari tapi petse. Ni kamu tu bersyukur syukur ni lah kamu mobile phone. Ni ngapet ni iki jemput perkap jong karo. Kila ik lumbar sisa. Habang mengaku kami yang ladang keren ladang seni mempen iya ka kadang penban kabitar penban yana. Hish, mate. Ni ngata babe sisa fi bang perkit mobile ka kunci. Kan ka mobile te kana penjat sisa ka kunjona. Ada apa yang mobile tapi belum tapi penting kikun entah. Ikna alu gitu ikit berbapa kim tu suka kok kesla. Kim tu suka kasum kesle. Kim tu suka sana syatai berbaik syatai. Hanya rasa punya baju tadi. Ni kan mobile sisa di dalam sendiri. Apa sih sisa mobile? Dia mengikum kami kepate ni haban usiarkan ni haban pikir nak kebentar lagi kun. Tingin tay ban pentian mobile ni ban ai mobile mah kamtam ki badang rian kamtam ki kena lani ber ki samla rumah ki badang di kelas dang di school. Tingin tay ban pentian mobile. Shish kami ka mobile te kana punjab. Tapi dia boleh yang belum ki penting mobile. Oh. Besok ini pun yang pilih mensuara kau ni cuma apa yang doa kata. Takkan pensi kana baik ko. Ni lah kado. Ni lah dalam senyap aku ke mami. Ten kamu tersyuk. Tambang seman sile ni. Kata cakap jompi. Ini dah bagus semua kan ikut. Ni aku Kata. Shish, mata ada susi shish api. Shish, mata babi. Bapak ikut nanti. Bapak sisa kita sedang ni. Kita ni, nak sekolah ni, nak kelas ni. Melangsung bapak kita. Melangsung sisa kita. Dia kong nomor ba fijuan mo siya yung tungi magkapor te. Pero yung siya yung system te, yang ini ada di siya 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 jamu. Yang ini taruh. Yang ini ada di siya. Ale, Pandri, ale yang ada di siya. Tu siya yang ini, tu siya ini. Tiga sikit ke balengkot. Bapa pila menyui kemudian ke mobile phone ke benjot ladangin tiga jing kai ke bagi yok dan dia kalong buat agak beda bagi kemiki paru hot kalong ke badan kam bagi doni ke mobile atau bagi lagi por buat agak jing puleru dan dre kemudian ban don kam ke mobile pat agak liang jongki kun dari segi kemiki pa ke lapan tiada pi ke mobile phone atau agak jing pule jongki Ring bagan skip pila man yui. Ladang ipendan kam baklai ka kelak berwadra ya gajing jot ya gajing im gajumi. Tiga jing hikai ke bagi yok dan dia kelong. Ba haga bede bagi kebegi pa naga bentaki kun di berit. Lihat banong start. Haga bede ban ai di mobile phone. Nama ladang yang kitu ki bang tamat pendan kam hok ika kelak berwadra ya gajing jot iki. Te kini gede skip ke balik kod dengan kopor. Bagi jika kita bagi jok belong nanti kita samla tu penderkam yang mobile phone nak rukam ke balong bagi jika ku ipi mapi bapin sensyar bat om bagi mobile phone dan sensyar balong jompi nak bentar kita bagi paru larangi pentir lagi kun ni hab balong start dari segi kun dibalik kita panang dan sekutu ni nam pade yang bagi pensiun bahai ki nak bagi ai mobile phone reward yang kita kun kita balas turu ni haban dan bagi start iki bagi penerkam yang mobile phone hak ada garanti kepada respon. Jika kalau ke skate ke bangi lagi, ada buat kalau ke skate ke internet, kalau ke skate ke donjing buat bah, dengan ngait bahkan long ke jengker kui di badan akan dikohol. Balik itu rugi bapet akan nikah skate akan nikah janmir blame kerku itu ki badan mentang ki balaak akan nikah skate dengan ai ke jeng takti ki kila imam maha banai keturang kalong so blame bak blame si bon ru itu baru ki balasan mentang nikah janmir ya ke ban ruai ban leki action song banai ki jeng plan
Kasket baru ki bentar jo dajin syakri ni kapor nginya poi pat syaka bentai ka bangin snow ka kian ka jong blay ini kapor nak syukhat bet ya i Mrs. Mebajarwa inwan syakmat ban ya sam na kian ka jong blay bat kada syakri jong try dong wan syakmat tongin priang so bai ida ka bangin ya pat ki tu jong Genesis kalau nong kebening kong kedekat paat punya. Dia jong blay kong, kumta ublay ulat hau ya ubriu kador jong uhi, hakador jong ublay ken ulat hau ya shenlang bat kan thay ulat hau ya ki. Kaktian jong ublay hindi kong, ba ublay ulat hau ya ubriu hakador jong uhi, kamad ba ublay ulat hau ya kakan thay lu hakador jong uhi mah. But haka Bible niyo I ba kakantay katawi kata tengah lanita kami te haka ni kapon ang kran ki at ni ki benta na klien jong ulay ki at ni ki benta ki bakran ya ka banyo ya ka ay ka baka klien jong ulay kanyo baki kantay ki long kampo ya shubun ki rubi ka benta ka banikong ka long ka jinstan nakaprobab kita probab kalau nong kapapha kat kapakhat way kita probab nong kapapha kat kapakhat way tiên chung play kaong namal ka jing start ka khamha bani ki mau rubi bat ki e baro ya kabala ban ikwa kimdei ka jing persang bat ka dekat kani ka dekat usolman u kran ni kador jong hajing start ha ka proverb kal nong ka baning kong ka dekat ka ba alko ru ka ong ka proverb kal nong ka baning kong ka dekat ka ba alko ka ong ka jing start ka pertajam ha kilintish nong ka penmiru yak tien haki jaka keluit Usalaman uang baka jing start ka kampor don banyak ki ya kita ki mau kodon ya hang ni ka jing start kam thawi kita ka jing nang jing start ka bani don hendai ke ka ba hendai ke kita ka thau ya kita ka jing start ka ba kenjam sin kan kita jong ujup kan nong ka ba aku pra khat bakat pra ka ong
on ong yu pai la lem ni yu mau len rei mau len shisha ka do trong ka jing start ka kampor ya ka kampor ya ki rubi ne hangi ka ru ka tien trong play ka ong ba shisha ka do trong ka jing start kam long ka do trong ka jing start ka kampor ya shibon ki rubi but ai ba ka jing start ka bang don kan nam la ban ya nu jor bat ta ki wei bat kita ki wei pat ai ba kumba ka pathai ka wat no kumba ka pathai ka wat ka spa ai ba mangiru ngin wat ka ka jing start but what ai ba ka jing start ka jong play ka ba la ai ni ka shukut no kum tu rei ngin pen ngin le ngin phai shu play lim ba jing tuai mo kum ki brio kum ki kan thai ni dan shupun ki bangin jet ni dan shupun ya ka bang ni ha ban shim ya ka rai mo ka jing em ka jong ni te kum ta ni ha ban phai shu play lim ba ka jing tuai but sho bangin shim ka numan kan rai la ka long ka ba red da ka ba kraw ngin phai shu play ngin pan nu play ka jing start ya khnang bo nya lam ka jing em ka jong ni ka jing dan jing em jong ni ha ka thai mo ki long tang shipon rei ka jing start ka ba ka jing start pat ka jing start ka ba kan jam sim ka long shabam chukut kan ti ka benta ka ba a pat ka long ka brio ka ba don ya ka don ya ka brio ka ba don ya ka jing long ba pha a woman of noble character dan na ka proverb ka long ka ba lai puai ka khat ka ba shpau ka ong ya ka brio ka ba phau e ba la ban sham na ba ka do trong ka kham por shibun ki rubi ka ikata ka brio ka ba pha la ni ka ikata ka brio ka ba pha hani ka kita proverb ka ong ka brio ka ba pha e ba la ban sham na ba ka do trong ka kham por shibun ki rubi ka ni ka tien chu play ka thau e ka brio ka ba dan ladangi pule kan ka proverb ka nang ka balai kuwei dukat ba shpau hadu lai kuwei data hadu ladangi pule ka tien chu play ka batai kan kran ya ka kan thei ka badan ya ka jinglong ba bha ka ba shampang ka badan ya ka jingket kli ka brio ka ba smart ba sting ka ba mjul alhia but ndai ya ka brio ya ka brio ken ka badan bat hang ne ka tien chu play ka khat ka play phau ka ong ka jing internet ka long ka jing support ba ka jing brio ka long ka bathala ndai ka kan thei ka ba shap tien try ka ka ban yo ya ro ting ta ka brio ka ba pham ka de ban yo ya ro ka long ru ka nuksa nang bangin long ru bangin dal ru ka jing long ba pha nang bangin long ka nuksa na benta ki bai pat badan ha sau dong jing te ladang shim ka kan thei ha ka dur jong ka me hatu ngila mo ban siu do ne ngila ban thoi ka ka do jong ka ladang ni kili ka ka kili la hatu ngila mo ban siu ka do jong ka me la ne ngila ban thoi ka no ka do jong ka chuba ka long em nim la mo ni so thu ni dan ni ki me pa jong ni ki ba kishan lang dan ni nga jong ki mo kim la ban ka do jong ki kim la ban thoi ki but na ba ka do jong ka long kham por ya shibun ki rubi te ka ka proverb ka like way ka khat ka balai phau ka ong ka jing internet to ka lai ka benta ba khadu ka ong ne ka kan thei ka ba shap tien try ta ka ban yo ya ro la dang pule mo I bible teacher la pet kan mau mene ni hak ka rahap ka de ka brio ka banuti bar ki brio kim sham na nyau ko ya ka but kam dan ru ka kam dan ru ta ka jing I ka ba phan ka benta ya la de ndai ka ba ublei pat ulle mo na benta jong ka ka jing nama kadani ka jing shap tien try ka la phai try but na ka jing ublei ulama pop jong ka wala ka rahap kadani ka nam ka basliu kum kan nuti ndai ublei dang pat ya ka ban em pat ya ka
kumjuru kala banong ha kajing em kajongi se kajuja kajing em jongi ni jura ta kajing le ran ka chabani le mo kadon kanu kajing syam kajing em kajongi bat ni ra ta kajing le ran ka chabani le ndai bat kata kajing le ran kam syam pulai ni ndai habangi phai pat chuple habangi yai pat kalinti jongi habangi kendu ni syam yu ublei linti yai harta kalinti yai kabangi yai ublei ni yo kan yang takalat ka bangin ban pendam ni lagi ublei ban berat lot kau ya kita kicing leran bat kita kicing ket ka bangkit teng isno kumbangi long teng isno kumbangi long kum karaham isno kumbangi long ai ne ngimdan ai ka babha ka jing ka jongi ndai isno ru kumba ni sakot sa haju hakita kijing leran lagi kijing syate aku mo ndai ublei pat udan khat ini ya kijing ta kijing em ko batmai bat kata kijing long babha jongi kan syukut no tang hakata kijing la jongi ka bangin pendam bangin penbiang hiya kasam kan syukut no tang ha kata kijing long babha jongi namta ndai namta ki wei pat ndai ka ik ba khom san ngi ka long ba ai ba kata ka ching long ba pha jongi ka long ba ngin la ka bangin ai ka ching em ka jongi bangin dan ya ka ching ich ya ka bangin shakri ublei nama haktin jo ublei ka hakik apostol Paul baki bangai kemat paro kemat kita kibangai kumat ya baro akan thop lang ini ket thei ba shendang mo ublei la khat syam la khat tang ki shendang la ki rang ba ki ban syakri ublei ndai khat ini baro akan thop lang ini ket thei ya ka bangin syakri bat kata ke ka ba long syak ka ba kodwan ka chim ka jungi bat ka Mary Magdalene ru ka dei ka wei ka thei ka bala julai lang bu jisu ringkat ba kisenran jong kabala buat uji su haduk kabakot ke ministry ke jong bat kadang ru ha kapot hajan jong uji su bat kalong ru kawai ke nakiken thei kabayo ekalat ban yo ningkong banong kawai nakiken thei kabayo ningkong ya uji su haka jingmi pat ke jong uji su nakibayam te kumta larangi pule na kayu anes nang ba akau dekat pakat pra kaya tu ikata ka jing ya kata ka jing jamo ka ba haba ka Mary Magdalene kala yoi ningkong ya uji su lami pat na kita kibayam kumta ai ba ka do jongi anam thau da kita ka kata ka jing habriu ka jongi kata ka jing la ka jongi kita ka jing daning am ka jongi nemne ai ba an thau yang ni da kita ka jing riam ka jing me jongi ka ngai ai ba an thau yang ni ka ai ka ba ke ai ka bangile nak mentau ublei ai ba an thau yang ni da kata ka ai ka ba ni long ba ke ai kata ka bangile nak mentau ublei but kata ka ka long ka ba ngasno halade ba ka long ke ai ka bang ni ai shu ublei ka long kata shisha ka ai ka ba kodor ha ka jigim kucing ka long ba kata ka jing long ai bangin ya kita kecing start jom ublei bat ublei ai ni bangin long lu kita ki kenthei ki babha ki badan yang kecing long ka babha kenang ba kecing long ka babha ka bangila ban em kecing em ka babha bat ka bangila ka bangin syakri ya ublei bat kata ken ka ban kalong ka bakham kata kalong ka bakham ko shibun ki rubi amen but tangkan ini ke stin balingkot ngin sile ka bangin pendam lang ka jing tuai ngin IT ala di shimet ngin IT ala di shimet ka ba ngin pan no play jing IA ya ka bangin nang la shu ya ka bangin syakri ya play hakanuk wala kala kalong hakanuk no bentang dai ngin pan ya ka jing start ka jong play kajing start ka jong play ka bangin ya ka kalinti ka jongi play nang bo play ni alam ni kajing em ka jongi
baru baun ai ni kata ka bangin dan ru kata jinglong ba bha om tang hayang sam rei bangin kham tam bangin long kata ki shakri ki jom play tingin sile ka bangin pendam lang chin wai play jong a try wan mat ka jong me try but I ngu em me ko pa ba ko da try ka por ki ko try chi ka ba yo ki ko try ni ka bangan ai ki ko try tin ka jong me ki ko pa ba try chi sung ai ngu ki ko try ka jingalam try to sim ko jong me try chi sa ba ko da try wa la ka nong try ko por ko khnyak dengan ngai ki ko try chi sa ba ka nong try ka chi ko ni kong anga ki ko try chi sa ba ko da try ba ka nong try ka chi ko ni wait ki ko try play jong a try ai ki ko try ka chi start ki ko try ka ba Sinja play ki ko try chi sa ba ko da try ba ni dan ki ko try ka chi ko play ki ko try ni ki ko pa play jong a try ai ni try ka do nuot ki ko try ka ba ki ko try ka ba ni bang in ko try ka bangin shakri ki ko try tin ke jong me ki ko try ban shakri me ki ko try la ka long ka no no ban tam le try chi su ko do try play jong a try ai ni try ki ngai e ko jong me ki ko pa ko do try play jong a try ai ki ko try ko rom shi me ki ko pa play jong a nan kam nan men nan kam me nga ki ko pa ko do try play jong a shuan try ka bangan ai ti ko shi me ki ko try ki ko jong a ki ko pa ko do try play jong a try ko lang sa ko ro ki ko try me shim ti ki ko try ni wait ki ko pa ko do try ai ban kin long ki ko try ka can take in go try to super for the try if you don't try you can ching start in go try you can take up a start in go try to some in done in go try but ching long ka ba bha in go pa for the try to some in long go try nuksa ba bha in go try and try to wait but if you don't so long ching in go pa for the try play jong a try to so shimmy ra in go pa for the try play jong a try to super for the try but then coming in go try and ka hima ka chong in go pa for the try play jong a try I can go try to rom shimmy ko pa kini ba ro ko try to Jesus in that way amen this one I think Blay shiguan Mrs. Meba Jerwan mta ka tien ka jong blay ka ba ila ya sam ka kubor ka balingkot ka kubor ka ba snow tenat kumno ba ila crunch pang ka kentei bat ka dor jong ka ai ngit bangila sa skor ka tien ka jong blay ka kentei ka ba start ka ba ila kran ba ka kentei ka ba bha ka long ki ba kham ko dor ba ne ke ruby blay ker kui pi meba nang penslei fi nang penan kami pi bapi nang lagu banya sam susui ke tien ke jong blay la kalong ha kanu ke jaga ke bapi dan blay ker kui pi bat akan ni por ni ai ke jin thap tim ta ke tien ke jong blay ka bapi ya small mo ba jurwan ina poi se ko wei pa ka benta jong ke jin shakri bat kata kalong ba ni snow ya ki kentien jong ke jin ai ku blay ngakot ya Mrs. Distruli syndrome so bahaban wan chakmat ban ai ki kentien jo kajing ai ku blay hadian ba ilada ban ai ngakot ya kinong elam ya kajing ro ba Germany ken ruai ka to ni kajing ruai ban hadian ba ilada ban ruai ngakot bet ya Bible teacher Mrs. B Kongrom ba in wan chakmat in Duai ban Duai jing Duai jo kajing kerku na ka benta ki kentai baro dan ka puan yang kat ino ya I Mrs. Distruli Shakmat. Haleluya. Ngayam ini nak kalian juga sengken thei dan ai ki kentien jing songu ya pi wei ban aswa ban ngan kran ngakwa ban ai ngasu kwa ban ai kuble ngasu mu sisai ka balang jongi ka balang intiasi silong ka belapen bet renti ki program baru ngasu ngadon ka jing ka ben ha ban siam ba ilabu renti ka program na do ka mensui kata ngai ngasium na kalian ka yeng ke jonga
ba kalai long kawan syua ka program le kemen kalian pa kasawan kalian ka kemir kasawan kalian ki kuan tinggal na semua kemen syuan bagi yo bentalot baru bagi le kemen ka yang ka jong blay men te hagani ka pon ngan ngayang ini na kalian ka second day ban ai ki kintin je semua ya well ai ngu lingkong blay bala dan ka lambat ni Ublay blay alam inti ni akan ikaw Women's Week kabalay yo kalong ka Women's Week kabajak kabang ilale kamen shisha tie ay mo nang kong ublay blay alam wala dan ka ding bat ngi ha kani katayo baro tayo hadu kadi ka klip ma bat nga ay ublay ru ya pastorang ba jangi apostol arar kongkrom wala imdan ka bat ngi ile ya commission tour ka jong I hakeleng ki jaka sa kari US nrai ila ai men sim ini ila kuntu ila dorka chisha wala indan pedeng jongi nrai la lendat la lo ke jingker khu ini bangila awan long kunne ila ai men sim shiny bangila ban yang bangila ban pendan guru me play ha baro shite yang layo ki program sa daga ila sumu shisha ba ni sumu shisha yo play bang idan ye pastor ang pa jongi kum apostol shisha belong sa way na urishan ba jang kabalang but yaka second teli but ru ai ku play I Bible teacher I belong I president jang kabalang second teli silong la library snam benta ila don ka benta ka bakraw na ka benta ka ila don ka benta ka bakraw na ka benta ya ka banya same ka tier jang play habaro kilyang but ila don ka benta ka bakraw baro kilyang ba ka benta ka banya sam ru ya ka tien ka jong ublay ha ka Women's Week ka bla ai min sim chai kumbang ila yo sngo min step but baro ki program sa ki bang ila let kam tame ka kubuar ka bang ila yo min step bala belong ka ai min sim chai kumno bang long kita ki kinthai ki ba long ka jing shai ki wei pat long te kikin thai sha ki ba kop ya ka buram ka jong ublay karan kambe ni kikin thai bangin kop ya ka buram ka jong ublay lamar ka yeng ka sam ka jong isha ka shong ka ti ka jong ki kemir bangin yalam o pau dan ka bentang ka khram na dai ka kemir ka long ka wei na ki long ket long ba lang ila yo sha ka jingkur khu na phi Bible teacher baru ki paraseng kin thai baru ki blaya dan kat lang hagani ka program milayo ka program ki ba pher ki jing duai ki jing ka discussion ya ai ku day ya baro question benta ka discussion ya nga batu ki milayo ka program ka jing le snei apo chapo mau mitir te saki ilale sti jaka banyal daran ka lang parakan thei bat nga ai ku play ki rangpa ki le lang Dapat lem kilang bang cara ini numpai, ni kilele senran lang ini tiga ai kude kirang baru, dia ngai kude kerpang ya kilang bang kita ya kap, naga bentak ke program ke bagi layo balik cetir, balik sam lejeng stay ki beduk layo ru balik cha nompo balik sam ketir ke jong ublay bagi cicai lalet nak ai ke jingi kai sini ke jaka. Ngai kala long jing kerku bakra na ta ka second thai long ko badru bilayo ya ka program balet duai kelek di jaka ha ka sor ngilale ha po police beja ngilale ya po pulu ban ngila duai ha po dem senyong tiang ai ku dei kini kirang ba ki belale senran lang ini baklem maki nginumla ban poi nginumla ban le nambar ngilong tang ki kin thai wa la idon ka buan handai idon kam me ke jingkersan ka warat ba ka jongpi tinga ai ku play kam ya di conjesta ya elda enathan iba kersan ba senta di convictor I marti ba pijos ki play arab shisha ini ban poi ka ni ka thang ban let ban ya duai ha ka leng sor shilong badru na ai ku play ya ki ramba be harapan shat ndai ngam na syukwa man syu ai ku play kelom ndai ngasung ngasngodan ka jing ka
ngaso bakadei bangan ai ku blei kat pang namal bakidei dadam dan kirang ba minum la ban yo ya kabang te ai ku blei ya ba yai bun ai ku blei ba Peter ba Santa ba Pijas ki blei rap ini ban shet ba ya baro ki badan benta baro ki jenis seng ki haki benta ki bapher ki rampar ki ledan lang bat baro ki parakan thai ki blei wan lang banya seng lang banya dan benta lang ya kani women's week ai ku blei pi wei klam den yo teng shu ya ai ku blei kulum lang pi baro to blei no kurku unai pidan kam to gi nang ai tilli banya seng lang ya kani ya ka seng thai ai kana kiyo shapram bat ginang ai sno ki ti ki jongi bat nang ai jan se jam jo blei tangkat ni ki kintian ku blei shibu. Hallelujah. Lệ bật đèn lang kadi kapor, lệ bật rai lang bật ai ngồi ốc lệ bật rai cái tu cái rai shami ni ai kaburang. Te shua banwai yo ngi kumklet ka jingkublei bakar pang kalai je agenda secretary jama sangitai deaconess as consider dongin ai ke jingthati bajang ni amar kajil trai shitom jongi nam tagani ka program yo I kalong ka wara ke jingjop ka bakrau kumjuru ya ines ibakor one round kibalak tray baru angot met sim bang kaya baik dari program baru dan kawai ke program kaba nginom bamdon ke jingjop yui ke jingjop bang ai ke program shoblay nama ka ke bagi la tray shitam oblay na kerkui kini kisakri krai amen.
Tingin niya penuai no, bat ban penuai no, ukot eki sengen thei kinwan seni shikmat barok para kan thei. Ini ruai kewe ke jiruai dengan tangan sekan ko penuai. Paro ki para kan thei wan seni shikmat. Ini ruai kewe ke jiruai da ke jikmen. Ban in selek ban kerku penuai. Barongi tip yang ketuga jiruai kadon kawa ba mana ban parlemnya ka office ban kam sini man Why da kecing kemen namal try uai hangi kecing job haki kentai amen ruang kadon kawa ba Cha
Hallelujah. Hallelujah. Long balakir kuya kakir tenga jome ablay. Ngakin tiu ngapendan burom ya kakir tenga jome. Ngerai kakir teng jome. Try be jangan sejrong he ablay jangan. Bamelong blay badai hok ban yo ke buram. Melong blay ban yo badai hok ban yo ke jingu ko try be jangan. Naba amdan show ko mame ko try be jangan. Ni mane ni wrong ni tiu ni penan buram ya kakir tenga jome ko try. Ni aingu ya me mame say ya kikin take ni ke sni ko try be jangan. Ya ke bakin long ke jingur khu ya ke perthei. Ke long ke jingur khu ya ke yeng ke sem ko try. Ke long ke jingur khu ya ke balang ko try jisu be jangan. Mela say ni ko try be mang men bangim pat long ko try. Abangi patching ko try ngem la ban le and ready de ke jing ba ke jing crowd ko jome ko try. Mela pan sat boring ko try. Bangi nang la ko try be ban kop ya ke buram ke jome ko jisu be jangan. Habdeng ke ke perthei ko try be jangan. Ka badak de ke jing jom sudah belai jangan. Nyai ngu ya me ko jisu ba belong ngi ko try kum ki sipai ki jome ko try. Nam ta ke gospel ke jome ko try. Ngada dua ya baro kini ki para ken thei ko try be jangan. Kin mi ngene karengkan ke bor buram ke jome ko try. Ke shat bor ke jome sei ba ko jome kan long ki ko try. Mangin long ke try be jangan. Ki ban le nam ta ka hima ke jome ko try jisu. Ban pe yengi ko try be long ko dor khama jome. Ker khu ya ka balang rukum ju kan try jisu be jangan. Try jisu ngi aingu ya me ablai ha ke ni ka jan me ablai. Mangin laban pendap ya ke ni ka women's week ablai. Nadu khat santre ko try be jangan. Ko we ke sngi ki chindorin kat jome ngis ngok men ba me dorin kat ban ngi ko try ngis ngok men ba me ai ke batmai hangi ko chisu be janga men ya lam ngi ko chisu ba bechat boring i ablai janga ram tang kum ta try om tang bagan kut no tang men ta gasni henre kum geding yo men sim ko jome rekam mangi ko try ablai janga ya ka bangi laban ket ya ka buram ka jome ban le ko try bin da ka buram jome tar hadu ka ta gasni ban ya sham ban me ko chisu ban kren ru kan try be janga ya ka jing sup ka jome kan long habaro kan try kini ki para kan thei ko try ha ga yeng ka sem ko try ki ba dam ne ki try lagi yeng ka sem kar khu ki ablai kin long ka khmi ablai ka star try be kin long ka changa ko try be ka banang ablai changa ban long shisha ka jing kar khu ya long changa ki samlar kin try be changa ablai kin long ka jing kar khu ka yeng ka sem ko try ba ya ka balang ba ya ka percaya hi baro ko we ko chi su be changa ngakren ya ka jing sup ka jome ngakren ya ka jing dorang kat ka jome ko try chi su be changa abagi rung shapo abagi mi shabar ko try be changa ngat ku kren rung ka try ki jing pendap jome ba ka jing kar khu jome kan long ha ka jing em ka jong ki ko try ka jing star ba jing shampang ka jome kan long ha ki ko pa be changa try chi su be ba kren rui ke jing kot jing kya kan lo haki ko chi su ba changa blai changa ngi ai ngu ya me ko pa nam ta gani ka tayo ka bangi laban pen kut ko try ka presence jo me bat ka buram ka jo me ko chi su ba changa ba driving in a kar khu no eki way ko try bat baro pai lang jo me ko try be changa ka jamin ba to ai ke chi ba ka jo blai pa na bom chu kun ka chi ka ye ke jo Jesus Christ long try no so spa jangi lemba ka ji slok ba chi se bor ka jo men stream ba ko in lai hawai blai ni sari kat lemba ni ka sing kan thei ha ga ni ga jaga sing kan thei ki way pat ki local church bar kum ju ba ki ru ko ki badan ka leng sat lak pa thei ki ba pen kre ban up ki ji wan jo me na do man tash ki bom bom ju kun ni ong lang amen tongin pen bana ba u jisu ulang utrai way are life jisu ulang utrai jisu ulang utrai jisu ulang utrai ai ka jing thak ti ba jam show bless